Baningkong ke sivut ke jopi ke bapin ai de ke kenti ke bamta. Kan dei kata ka bangiong ke tribute, no? Kom ke buram. Yang ni MP belit no aswa jungi. Dr. Ricky AJ Singkan. Kan mau ke sivut ke jopi ke bapin ai. Saka voice of the people party ke kenti ke bamta. Kan dei kom kata ka jing ai buram. Yang MP belit no aswa jungi. Kata di ke baningkong. Bana kalian ke jungi. Ngiwan khamat jong pi banong. Ngidong kam ban don ringkat, ngidong kam ban tre ringkat, ngidong kam ban kentiu. Ia kani ka ri, ban ia kani ka jela, ka ba i ke jonga ba ka jong pi. Hoi ngi sungu kum ka parti. Ia ka lat ka ba pi pila ai, ia ka jinga ti ke jongi. Ban ngam martin, ringkat dan ba pi upai ba. Don sibun ki bangila ban ora ya ta ka jikla, ha kani ka jela ka jonga ba ka jong pi. Ngiwan ka ba jong pi ni ka por. Hoi latang ia keren ni ka nongrim jong voice of the people party. Ngam da so dong kam ban keren ha ke konstituensi ke jopi namar ke konstituensi kabalaya don ringkat kabalaya don benta bat ban lam khamat ha ke dei bat light league election bat abang keren ke nong rim jogo voice of the people party ngam artin nagam taki nong krisyan jogo voice of the people party kan nong rim ke jongi kala long do long snam hapo jonga bat jongpi bat nge skemru ni por komta mo tang bat supen ken mau hakabat jongi ni por kwamta baka VPP na do baseng ka na do baseng ha kanai tarik November arpoi ngidon tang artli kinong rim habang ilek chupat ba bat ngin ilek chupat ba bat ngi ong hiru bangi kwa bakani kan nong rim jongo voice of the people party kan the long do long snam hawai pa wai bat kawai pa kawai kanong shokshnong jongo ni ka ri ka i ke jonga bat ka jongpi ki artli kinong rim ki ba kaman ki bangi so thu bari tangani kabala ban klepat kabala ban kentiu ia kini ke jela ban kini ke ri ke jonga ba ke jongpi kanong rem ka ba khmat jonga voice of the people party kalong kata kabangi ong ka clean politics kabala ban wonra ia kata kabangi ong ka good governance no ka sensyar khadar ka ba khot ka ba suba kabala ban wonra ia kata ka sarkar ka ban long ka jimentoy nakam ta wei po wei unong sosnong jong kani ke jela kata ni kan nongrem ka ba khmat jong voice of the people party ngakan mau ha ka por banginang sedang ha ka jinga ti ke jongi o ki babun ki pendu men sim bat bun ru kim ngeng badakani kan nongrem ngila ban poi syakathong namar ki ong ban yakon election klam pisa kalong ke ige ka bangimla ban mudur namangi sutu bakat no ka bor pisa ka tri borba ha ka por election hamanna ki sinong hamanna ki konstituensi bat ki babun kim nget ya katakan nongrim rengi sumu baling ba ka jingmi jong voice of the people party wala da election ka baningkong ngem sim layo ban sei hamanna ki konstituensi lai pun riut li konstituensi ka badan hapo ri khasi ka bi ke jonga ba ka jongpi ngem sim layo ban sei na barok konstituensi rengi layo ban sei na ki khat prat li ki konstituensi ndai ha ka jinga anti ki jingi ka basdang ngilaya ban sei samut ki MLA ngilaya ban sei samut ki MLA ndai ka baso tanat ka long ba lingba ka jing sei ki jongpi upat ba ya ki samut ki MLA bat ka jing kersan ki jongpi wat na kita ki jaka ki bangim sim la pois ka thong ka ba kanthop ya ka umsing konstituensi ha ka arpulai wala nangim sim la pois ka thong ndai ka jing kersan ka jongpi kala nang aimen simi ki babun bat ngilala ban wanra ya kata ka jingkla habis di MP election how arpo or sao by Dr. Ricky AJ Singkan ila job dan brum na kani ka Shillong parliamentary constituency but takata kala but what ha ka MDC election kenal ka voice of the people party kala tahu history tang ha ka MP election tang ha ka MDC election ha ka ba ha ka jingya ilti ka jongi ha ka badai bar ka MDC election kenal kadai ka party ka ba tang maka kaliyo ban senchar marway hapo KHDC bar kata ka thong ka jongi kum ka voice of the people party bada kumno arpo fra kata ka jing ang not ka jongi bat ngim tristam ringkat namat piki nong kersan ban pentikna bau arpo fra ka voice of the people party kan senchar marway hapo ni ka jela ka jonga ba ka jongpi namar ngi i ba kumno po district council balai ka isi jong ka VPP hapo district council kala ban sim ikitu ki sienjam kiba bun de namar ba kadon marway bat ka sensyar marway jen lada ngihap ban ya senrap lang bat kiwai pat ki political party kidon sibun ki sienjam lada ngi kwa ban simru nginum la ban sim lada ngi kwa ban penbet ru nginum la ban penbet rengi sukmen ban ngi sungu yu pat ba
bolo ai ke jing shania ban pensyong ya ka VVP Marway apo district council bar kata gari ke jing angnut ke jongi bat ngim artatin bau arpo arpu pra ki pat ba keling kari ken ai ke jing kershan bat ke jing kelah kan wan hagani ka jela ke jonga ba ke jongpi bat ngai scam bakum ke jaj benriu ngila ban long ke nuksa ya ki wei pat ki jela ki ba marjan ke jongi bat hapo kari India hi barok ko wei kata gari ke jing angnut bat ke jing community nagaliang ke jongi kum ke voice of the people party hoi Iwan kabat jongpi ni por ko mta sesien pat ban pane ke jingsan nagani ke snong ke jongpi namar ngitip ba klem ma piu pe ba ka voice of the people party kanum long ru ma we are who we are ngilong kum ni ko mangilong kadai lingba jong pe ba ngajong balai ki political party ki ba sensyar po ke jela ke jonga ke jongpi ki political party ki ba lakamai ki ba lakejit nagani ka spa ba jong ke jela ke jonga ba ke jongpi balai kata kabor apa kita nak kabor balai kiting ya voice of the people party wala dang idan tang sawut ki emily bagi dan hapo opposition henry balai kiting ya voice of the people party yang ngajuang keleng-keleng kat sablai mendai ba kiting yo ba arden kamdai ba kiting ya kita nginong ilam ki ba khamat jo voice of the people party henry kajing ting ke joki kadai namar ba ki sothu upat ba udan hasenda senda bat ka voice of the people party den ma kata daw ni sokmen ban yo e kani kajing shania ban yo e kani kajing kersyan ka berat ba na upat ba ka lengkari barang ni por ko mentaruk iwan khabat jompi bat ba na ka mata kani ka MP election by election hot shwai kata hot election commission ka pat sem lapen bana ya ka tarik ka ban bu yang tak tarik bangin ban trap ya ka vote na ka mata kani ka by election ni nagaliang jo ka party shwa jo ka tang ya keleng-keleng ban pensai upat ba kidon sibun ki ge ha ka jinga leti ke jungi kum ke jela bat ke jinga leti ke jungi kum ke party kini ki license ki balalen oh kum ke party kum mangila keluar upat ba ban ra ki mat ki jura ki ba kata ingi kum ke jaj ban rio ngila ra ngila keren kum upat ba lo pen kup boringi kum kita ki nong thau an kum ki legislator ngila ra nakaliang ke jungi kum ki emily jo voice of the people party ya kita ki mat ki jura ki ba kata ingi kum ka jaj ban rio bat ya kejelah baru huwei ngilara ngila keren wat mada kapor kalong ka balingkot namar kiski kilong kandiat ban ya keren ya ka bhagamiat jong kejelah baru huwei bon kiteng bat bon ki khap ngimla ru banra wat ya kimat ki badongkam ki banagale ka jingi suthu bu pat ba ukwa bangi kum kinong yalam jong voice of the people party ban keren henry bon sien ngimyo ban keren ya kebakum kita hendak ngilara ikimat kibabun om nak kata bang imyo kalat ban keren hapo kayeng dorbar tawan ngila ledru ban ya kendu ya ka sarkar ngi pha du ki kibabun ha kibabun ki benta hendak ha kibabun ki kep ka sarkar kampen skam ya kibabun ya ki jingra ki jingi habidi bat ki sibun ki mat ki bakta yang ikum ka jaj ban rio de nama kata daw ka voice of the people party hot wat lada kidon kibabun ki par ki jingi ki ong tom lele ma laisnem kalalai stang arsnem ngin ya isya shitam stang arsnem ngin pensyong ke voice of the people party hakabor hagani ke jela ke chungi ndai kum ki dong ilam ki bodoni ke jingkit klik ngi suthu balarangi hagani ke sarkar hagani ki arsnem ki bansawan larangi arsnem don shibun ki ba kan penjot ban shibun ki ba ki kinde kinilam ya kani ke ri ke chunga jompi de nama kata daw ke voice of the people party klami banong ban premnai ke jingi ki pat ba ban mentangi ap stangi kapur ngannum na kerentan ya kimat namar kum bagalong hagi social media pilai kita ki spoutli kimat ki baga voice of the people party kala ra hakamat jo pat ba no bat iya kata ka voice of the people party kan sepenuhnya iya kasi bat ya katarik ka bangi wer ya baro kinong soknong kelenggeri ban ya mi pat ba mi renti namar ditang pat ba ubala ban penkongu iya ka sarkar mau ditang upat ba ngakan mau por bangi sengi ni ka party iseng barila ai kerteng ka party ka voice of the people party ndai basu ka kerteng ka bangi subu tamadong balabu ya ka kerteng ndai ka dei ka jingbu ka jingi kerteng hadian bangi sothu ya ka jinglong jingman jong ka jela ka jong apa ka jong pi ngi sothu kumno pat ba umat ya ka jingi ngi sothu kumno pat ba u linga ngi sothu kumno pat ba ukwa ban keren ya kata ka jingmat ka jingsyam ya ka jingling ka jong dei nama ka daw la seng bala suit la shore ka party ka jungi da ka voice of the people party naman ngi kwa ban long ka sur ka jong upat ba ngi kwa ban keren
ya kimat ki isu ke jong pai ba bat pen kermau yang iru mo ya kawai ke kentien ke baong ka don kawai ke kentien Latin ke baong vox populi vox dei ke baong the voice of the people is the voice of God ke ba ngaso tu de na makata ko voice of the people party ngiyong ngiwan ngilet su pai ba namal ngisu tu mo ba ka sarkar ka ba klan mat ka balik dan bor kat no kanuru sien melayang sien lebih upai ba onom don kabur kaban long kham halor ban yu upai ba de na makata na kaliang jong voice of the people party ngila pen mana bar ngi abstang ya kasi ba kumno ngin mi pai ba ngin mi renti bar ngi scam bangin pen kongo ka sarkar bakal le mardor ki kitu shibun ki mat ki isu ki bakata ingi kumkari bat ya kajat bandi hi paragowe iwan khat jong pi pai ba ni por nam tangan ka election by election MP hoj kum ka party ngiso bangidon ngiladu ya wi nong ngelam ubal don ringkat bangi nadu basdang jong ka party bat om takata ring ladu ya unong ngelam ubal pendep hok ialah ka benta ka bau pai ba ula benshet ya ka ka party kala benshet hai Dr. Ricky Ejasingkan kalau ka balingo i Dr. Ricky Ejasingkan ilong MP tang hapo arsdem ru umdan Henry layo ikajing layo ikajing shania na baro ki pat ba agani ka jela bat khamtam agani ka dong ka than ka jonga ba ka jong pi ka ri ka jongi layo ikajing shania layo ikajing what ikita ki bam simla kersan ya layo ikajing shania ba ka jing ngakan mau kum ba ka pen kan mau kat sabalet ha ka wai ka sien ngali ing ya briu hang te po umroi constituency kat banginang syong ha ka suki ka kum gani ba ki perlok nang tu na po umroi constituency la dan wi perlok jonga ubangi itu ha nge hiru berutau perlok ondeng la syong hangta utau perlok loong mo dei badan bangi udan bar kawai pat ka political party ka baklan ka badan ka bor hapo ka jela ka cungi utau perlok loong mo wong kadai ka jingdu bat ngida su benut bandu no yau new MP mo Dr. Ricky Ejasingkan hadin ka tu ni por ngalaong yu nakaliang ka jonga ngam benut nakaliang ka jongi kinong Krisyan joka voice of the people party ngam benut mo ngam benut bale namar ngiladap ai ka jing Krisyan bat iru ayo ban pendap hok ya ka kamram ko bal penset mo ngisuhun bat ngam benut bat ngong itu perlu ngong nakam ta jong pi kadai ba fin benut namar bale namar phimsim la Krisyan phimsim la ai kata ka vote ka ba koridor ka jong pi nakam ta jong hau arpo sa de na mata daw ong ito parlok jonga ngong lada kata ka jing benut ka jong pi ka dai sya ka bawan nadu ka mensiam ngong ali bani don bentalang bar ka voice of the people party nang ne sakapat bani trilang ban teipat yang ni ka jela ka bai ka jonga ba ka jong pi ho ni wan ka jong pi ni por ko mamta ngapen kan mau ho arpo sa habang ngimi syakamat ban terwa Dr. Ricky Ejasingkan kum ukertong jong ka voice of the people party ha ka MP election arpo sa ngalit siya pa ba ngalit ka jing soskem banterwa Dr. Ricky Ejasingkan ban abang isay ya ukertong jong itu ko por ngong ka voice of the people party kam say ukertong na madan na badya na lenti na singkien haba ka say do briu bapaka bat ngi sotu bo ni ukertong jong ula ban pendep hok ya ka kamram kum bo pa ba ula ben shet hu ban ngila ong tu por ba uniu MP ubangin say na kaliang jong voice of the people party what apring jong kajing kan ben jong babun ki political party mo manong ba kumno pin pa yu pra marui hapo parliament ule yu upra marui po parliament don ki bakren ben manong ba upra astang baun kata saot bat kata mau hakendong hapo parliament reina kaliang jong ong ngitip habang ipa yu MP jong ngitip kai ka kamram bat kai ka baun le na mana kaliang jong voice of the people party nginget kini ka way mo kadon ka way ka poetry ling ba way mulung ba paunam na ka chat mari ko chingi mo ubalaong ba ka jingklan kam syong ha jingbun beriu ka jingklan kam syong ha jingbun beriu henry ka mensiem ka ba shenrang bat pai ba ngamar tien hai Dr. Ricky Ejasingkan pilai ka mensiem ka ba shenrang ka jongi wala dai long marway UMP na ka voice of the people party na di UMP jong kejat ben rio ulai yang rang ba ban keren no kum bang laong shwa to election ba ka voice of the people party kan say sien pat yo tau simpa o simsam urang ya tai
jong kejat menrio namar hagi propose nem ki balik no ong kari India kam itu su ingi kum kejat menrio on itu kum no namar om shem kasur jong kejat menrio kala kenja wat hapo parlimen din makata daw ngila ong ngin say Yau MP naga Voice of the People Party persisian pat un kelipat ya katakan nam bat ya ke buram jong kejat menrio hang tie po Delhi bat ngais kemba kum kinong kersan bar wat kibam kersan kin kubur bau MP ubang ila say ula pendep hok ya kam rampat kum bang ila kular supaya ta mo bau unra bat un kren bon rong tau rang ya tai jong kejat menrio hang te po Delhi bat ngais kem bau wat ai i por bat i minute i ba kendiat keba ulayo ban kren la kalong 1 minute la ni 10 minute hoy gini CEE mau badon kita ki political party kibala sedang ban kren ben Dr. Ricky AJ Singkan wat hadian be lalek no nang ni sela jong perthai mau ila pendap hok ya kamram redang don ki ba kren ben ban ong ba oh pa yo MP na Voice of the People Party du MP kren kan no 1 minute 10 minute taru la syak pensyong jubor hau speaker om tak kata orang na ba wat speaker na itu ya hado kata ki keren ben ya MP blalet no aswa jongi dai na kalian ngajong ong mo wala na kikop ki ong ba uni MP na kalian ngajong mo on keren hado sikenta bandai tamun keren unra ya kamat jong ka ILP unra ya kamat jong ka ketien kasi ban perunga krenit ka bapra batang sedap keren mau kamot ka ILP nginyo no bat kata ka krenit ka bapra kaktian kajungi kan rung hang ta mau sikenta un keren ngong ngala persang balik research ban pet mau tip yo ngapa kala rekat kum kajing wat kajunga ngape ong wat ha kajing long MP kajung kontrak sangma mau unang ilang bahmat jong parti kajuki chief minister jong kajela kajungi ngam patlap ba chief minister le kontrak sama kajing long MP kajung ubon keren sikenta ngam patlap kini pat mataki ong ba kikop bakin pa yune bon keren sikenta hapo parlimen mau tongin sepen bar nga martin ba ngin say na kaliam jong Voice of the People Party bat ngin pendep hok ya kamram kum bangide ban pendep mo nga sulingo ya ka jingle jong ka NPP mo lada ki sko ba uta u kertong ubaki ki say ya ka kenti ka mamta ula banle hadu kata balai teng yong na kaliam jong Voice of the People Party balai pim nominate be direct you bri ula bit mo hapo Raja Sabha direct nton jaga kon ba play mo manula rung kruk menta hapo Raja Sabha namar kidon ye ki emli namar kana ka jing jiet na ka tahu MP ka Raja Sabha amde pa da ba jiet de ki emli namar ba kidon ye ke numbers la kershan ru ye ki da ka UDP da ki wei pat ki la kershan ru ye ki da ka UDP bar ka HSPDP mo o ki don ye ka number sa tang kendayut kibalik si nakaliang kajungi nginum kersyan kila don lupa kan number dai nama kata daw job suk mano job James Sangma mau job James Sangma lada dai ba kisko hodo kata balai pimsu nominate bisnan ya uni Dr. Nongwat hapo ka Raja Sabha mo henry kipen ya kun ya uni brio jonga jong pi henry la shu nominate pat ya men jong konrat sangma siapo Raja Sabha mo asu nominate pai ba ngi ban pensong nong rim mo pidong ka manlong ki pai ba ki bastat ban pai ya ka politics ka jinglong ka jingman kai ka bang i po ka jala ka jungi mo kata ka dynastic politics ka danglong bar kanang scam mo bagawai ka longin ka dominate dot akibanta baro la dominate dot tang nagawai ka longyin tanah kawai ka longyan mo ong i kumno ka agatha sangma marchand rem MP tang hadin ka tukon ni mo latungi ka balong chairman na commission ka badan board ha ka by election marchand resign u MP o MLA saleng mo hadin ulah saljit ko MP tang hadin ka tukon ni la penyang nakalok jong chief minister na kata ka jaka mo bat mentala poi ka jaka ka batli habidi bat ka Raja Sabha la teli mo namar balai kalakut kata kasamoy jong UMP ubaki ki nominate WR Kharluki mo lakut kasamoy ka jong balong MP por Raja Sabha din rius nem on la poy hang taru dan beriu syu
dan bị tanah kayeng ke joki mo seibian da ujian sama bala rem ha ka MLA election ban su trap be jalang yu kumu MP jongka Rajya Sabha mo pi ngi haban pensong nong rem kani ka dynastic politics kaba I kumba kanang suthiet I kumba kanang scam hang ne hapo ke jala ka chungi mo de na makata dang ong pai ba pai kamak ko Voice of the People Party mo ladangi pai shikini ki wai pat ke political party ngai I kanang scam kata ka bor kan shong tang ka wai yin wat ka spa ka phuru kan shong tang ka wai yin de na makata dang yuan hang ne por ko bamta ban nge scam ba kumu pai ba mo trong ka ni ka ri ka ba I ke jonga ka jong pi ngai scam ling ba ka jingmi jong ka Voice of the People Party hoi ka Voice of the People Party haba kami aga jingi kon election ke joka mau ngi long lupa ngi nga gonong rem klem pisa ngi wan ngi kren ya ka taka clean politics namangi sutu badai tangani ka balak ban warra ya ke jikla hapo ni ka jala ka I ke joka ke jong ngim tan ngi job ik election klem da thiet watang shivut klem da thiet watang shitingkaru le sil da piom haga dor ka baduna bangim dan pisa ngim shim la thiet watang ka wei ka vote namar balai namar ka Voice of the People Party haba ka one show pata kami I ya pi mo pai kini nong shong kat ki bala bandan ni kum ka Voice of the People Party bangi wan na preng jompi ni por gomta ngingem yo I pi takum ki mar ki mata mo ki mar ki mata ki badan po ki dukan ki badan ni ka dor mo ngilet pai kani ka umber kas ki dukan ki babun ki dan shatai oh kita ki dukan ni pet ki dukan ki don ki chips ki basan ka ki shpo tingka ki biscuit ki shpo arpo ki umso ki ba shpo ki ba arpo ki basan po mo ukau ba khat san spa ba arajar ki don ka dor ki mar dinam dai ka VP bagawan khabat jopi kami I pi kum ki mar ki bala ban thiet bat bala ban odor lani kum kita ki merat ki bangila ban thiet bala bu ya ka dor kum gemasi la si san po wajar usnyang le si arpo arsan hajar ha kasier le si siar kasi praspa si hajar lani kum kahan ka Voice of the People Party kan mau haba kawan khabat jong piu pai ba kami I pi kum ki mar ki mata bat kum ki merat ki bala ban bu ya ka dor ban chukli dor ban chutiet ndai ka Voice of the People Party ka bawan su pai ba kan mau ka ai ka jing pensyai ka penang ka pen start yo pai ba bat ka pen kubur yo pai ba ka pen sutu ba kum u pai ba bat kum uta unang sosnong jong ka ri India la pen kup hangi ya kata ka bor ba kata ka bor kalong ka shivut ke jonga bar ka jompi ka balak ban warra ka jingkla bat om dan dor balak ban thiet ya ka shivut ke jonga bar ka jompi nga jukran on kiwi ki political party ka election ke joki kam dei ka ni Manuan khabat jong pai ba ban pensyai pai ba kam dei kani nam ta joki nam ta ki babun ka election ka dei be ka pisa mo ka dei be ki katu ka neski katu ka met shwa ka election shwa ka ski bangin trap ya ka vote ka jongi bar kham tam na ki armit bat ka shimit shwa ka ski trap vote ka dei be kata na kam ta joki ha kita ki ski te kamut mo gini ski yo so u deputy chief minister jong ka jala ka jongi wang ba mo na du tu si wang nganum thia nganum dem hadu tu si tabut ngatip la nam la ne ban num thia num dem shu bo blei la bu ingi ban thia hap thia ndai long na kalian ju nganum thia nganum dem hadu tu si bangal hadu ka si tabut ban tristom na mo ndai ngang om kinum thia kinum dem gen tang ba bun si ne collection nam ta ju ki kinum thia kinum dem ka dei tang ha ki tu ki armiet ba kham tam shimiet cho collection tu te mo trem ga yo mi ki skuti mi ki kali rum gat sabran ki sinong rum gat sabran de tiet jingkang malagi yeng ke bagi so biang balik ban tiet ke jingkang bat ban persang ban tiet pet ya ka long ring ke jonga ba ke jong pi ban tiet ya ka vote ka bor koridor ke jonga ba ke jong pi ka Voice of the People Party TM kanung le kum ta namar balai ka Voice of the People Party kan mau ka nyokor ka nyotang ya ka wei pa ka wei ka vote ke jong pi mo nakaliang jong Voice of the People Party yong mo ka shivut ka jong pi kalong priceless mla ban bodor ya ka shivut ka jong pi ka shivut ka jong pi kalong ka ba omla ban bodor ya ka namar balai namar kani ka shivut ka jonga ba ka jong pi kanau ngajukran nya kani ka sabalai ngong la ka shivut ka jonga ba ka jong pi ka right tang ya ka lawai ka jonga ngong le ka babon mo
lada kasibut ke jonga lada kasibut ke jong pi karai tangi ke lawai ke jonga karai tangi ke jingim ke jonga biang nong dia silak kata ke vote ke jong pi dish wajar tak ke vote ke jong pi lani dish tang sitingkar ke vote ke jong pi biang lada karai tang ya ke lawai ke jong pi bat ya ke jingim ke jong pi rekan mau kasibut ke jonga ke jong pi kan merai tang ya pi kan rai ya kelawai jong ki khun ki kiti ki jonga ba ki jong pi bat ki para ki persa ki jonga ki jong pi de hang ta bangi haban plet jimut bangi haban perkat ya ka vote ke jonga ba ke jong pi habangi ai ka vote ke jonga ba ke jong pi ni haban so thu mo ya ka dor ke jong ka yawan ka jong pi ni por hoj kan long ka basotrat le si la dai Dr. Baskem Merbo indon dekat bangi ni por kumu kertong ubah ka voice of the people particular say hang ni kenti ka mamenta dai ko ma pieso thu mo dai we brio dai tangkawi konsensi teng tangkawi konsensi ru kertong mla ban poi malak sinong ki badon ki spa dai kat ke MP election lai pun riu tli ki konsensi kisnong da ki hajar kisnong inumna di nama kata dau nakaliang ke jonga mo ngi wan nakamata jongi hani por ka mamta ban pan ya ke jingsan ai ke jingsan ke jongpi ke voice of the people party ngila sei nga nalade shimet personally ngala itu Dr. Baskem Merbo ngila ile school lang naju ka school ngila school lang po government boys high secondary school ya pendep ya ka class 10 nang ta kabang kami itu I kadai ondang la poi po nihu ha por mga puli ka MA in political science mairu iwan ban puli ya ka MA in political science po nihu de hang ta bangila kam itu ba mo de ka bakam sutanat pan kadai ka VVP ka bawara lang yang ba I ha ka ju shatri mangi doni ka nongrim ka baskem ka ju mani kwa ban ai ka ji shakri yu pai ba mo baden ma tadaw ngiwan ka jopi ni por manta manong ai ka jingkashan ka jopi sesian pan hoj ha ka MP election arpo saw ha ka MP election arpo saw ngi sumu nakaleng ka jungi banaki lai pun rio tli ki constituency nakilai pun rio tli constituency ka voice of the people party ka job nakalai pu tli ki constituency oh lai pu tli constituency barngi scam ngi lai tang south tli ki constituency barngi bu ka tonggom ka party ka ni kenti ka pamenta mo bada kumnu ngi de ban tam ya ka lai pu ngi de ban poi ya ka lai south tli ki constituency ngi de ban job o kan long ka basotrat la ngi job le na baro lai pun rio tli ki constituency de ka tonggo jogi ka long ba ngi nang job kambun mo na ka lai pu le singin poi sa ka lai south tli ki constituency ka tadi ka tong barngi sumu EP ba pilai ya ka jingsan ka barat ba ka jongpi ha ka ni ka MP election ka bladet pilai ka jing job ka bedon brum Dr. Ricky AJ Singkan ila tam hadu kumba lailak nyo puai hajar tam yau kertong bawan baar na ka kongres ha ka ni ka MP election ka bladet pilai ka jing job ka bedon brum na nga kwa ani ka kenti ka pamenta mau kum kita kinong kersan ki ba sanlak tam ha ka arpsaw MP election mo ngin bu katong ha ka ni kenti ka pamenta ban ong ba ha ka arpsaw ngila penjob dan brum ni Dr. Ricky AJ Singkan ai ba ka ni ka kenti ka pamenta pan ngin penjob kaput ye Dr. Baskem kata di ka bandi katong namar kenau ka ni ka shivut ka job ka pin ai menta ha ka ni ka by election ka ban selection kan mau don arti kike ha ka ni ka shivut ka job ka banja kabaning kong ka shivut ka jopi ka pin ai de ka kenti ka pamta kan dei kata ka bangyong ka tribute mo kum ka buram yaw ni MP belit no aswa jongi Dr. Ricky AJ Singkan kan ka shivut ka jopi ka pin ai sa ka voice of the people party ni kenti ka pamta kan dei kum kata ka jing ai buram yaw MP belit no aswa jongi kata di ka baning kong bar ka baarpat ka shivut ka jopi kan mau haba pi ai ka dei ka MP by election ka pamta kan mau kan dei kata ka ban pin edaw ya ka voice of the people party nakata ka MLA election arpo pura mau kata ka dei ka bangi habban soto ni kenti ka pamta balai kini ka political party mau kini ki ka pamta o lasdang ka jingpin soto baklayu pai ba mo ban pin soto baklayu pai ba o ngada keren meneh hangte ngom keren ka jingkla lada pi pai ya ka NPP haswa ya ka NPP house name arajar khatra hadu arajar arpuar open page yo kon rat sang maru how arjar khatra du ajar arpuar ulong da kumwei ene la bi page pat agani ka kenti ka mamta kadon jing pier mo kadon ka jing pier balai mo balai kadon ka jing pier kalong takat ni namar ha ka MD won
arjal khat pra du arpo ka VVP kamdon de nama kata dau kiper mo ha ka MDA won kiper ka jinglong ga joki ka ya ka yem ga joki ka per han rebenta pini ba ka jinglong ga joki ka la per mo o kala lang le suret mo o kin persang berpeniru ya ka kam balai namar ba ha ka MDA tu kadon ka voice of the people party bagi sotho banyak kon ba ka voice of the people party balang kumjo ko makilong ka MDA won kinamla banyak kon ka voice of the people party namar ngila wara ka politics ban ngila yo ka jingi ngila yo ka jing shania ka jong pa de namar ka daw kini mban sia tang ban pen bi ban pen thmi pa ba ki ha ban le ka ai ka ba kim kwa ban le mo ka de kata namar ka daw kum ki pa ba ki bastat ni ha ban sotho ha ka jing ya ti ka jongi mo bandar rekat bagi voice of the people party ban ai ka jingkesan ka barat ba ka jong pi ya ka voice of the people party ban ngai scam ni kenti ka bamta sesian pat kani ka sinang umber rekat lem bagi sinang ki bamarjan bar ka constituency hi barwe rekat lem bagi wei pat ki constituency bro lai pun retli constituency ai ni long kawai ngin ya dan rekat bagi voice of the people party ban wara ai ka jingkala hapo ni ka jela ka bai ka jong ba ka jong pi hot anam sim haji sanang dan sibun gigi bang kwa man keren re namar ka jing slam ko jungi banwan lang thi na ko par ka meeting banwan hang ni te ngimyo ru i ka por ka babun ngim kwa ru ban sim namar ba kan kata apan mau kat kum ka an da kum nu hapo spo baji la haban penkut mau habini bat KPA system te re wanam suil se kala ban tam khandian ani ka por kom ta le sai sian pan na kalian ka junga ngawan bat nga kerpan mau ai ka jing kesan ka barat ba ka jampi ya ka voice of the people party ngidong kam ban jadon ringkan wat num ki no hagi di si abang ilik keleng ya kedua ikinong kersan ke cungi kiong ba da pemiawan nyalap election ru biang kiong mo namar ngi telak de brai nado arpo arpulai arpsau arpsan mentaro ngindor rekat bat pi pat ado arpo arpupra ngindor rekat bat pi dei nakalian ke cungi ngong mo sen belahir ya madan thama mlong bat insting bat ngiyo ikani kalat pat banang pensyai mo banang pensyai nama don ru sibun ki wei pat ki pampat la sotho ya kanong rim jogo voice of the people party mo te kede lap ka kabul ko jungi banwan shu pat ba ban pensyai mde ban yalam bakla o kadon ka jing krokti ki si mo ka jing kren banong o ka voice of the people party mo kam tam presiden rang ba o wala mi stang mo ban ben brio mo ka voice of the people party kam dan por ban ben brio mo kam dan por ban krokti ya ki wei pat kam tan por ban ong ban thau nia ban thau ta ki jutang ki balam lir rei ngi habang ngi lek supai ba ngi pensai pai ba ngi kran ni ka ji sisa mo mdei bang ngi kedokti rei kran ni ka sisa ban ngong ngi ka ni wei la pilap ba kai ka bang ngi kran ka ba bakla bang ngi alam bakla yo pai ba wanong yang your voice of the people party ndai kai ka bang ngi kran ka ka ji sisa mo ngi si i ka report ka ba mi kran ka report ka ba mi hapo ke kot khobor ngi lai i bagong ba kam jela ka jungi kadai one of the most developed state in India kawai ni ke jela ki ba kadai fastest growing state one of the fastest growing state in India ka jela ka jungi kawan balai hadien jong ka jela Assam one of the fastest growing state nga jong ka basutana so sarong ngaru ko nong song jong ka jela megala banyo kat ya kata nam ya ta kerdan one of the fastest growing state in India. Mo. Ndai ngong ki pat ba kat sebelit menta. Ngong keli pat kenya la dia. Mo. Keli la dia simet. Keli ya kalong yeng ke jongpi. Kalong yeng ke jonga ka di one of the fastest growing family in India. Mo. Kayo ka kot katri ka kata ka jonga ru kala kiu lang kumakiu ko ta ka jela megalea kata kam dai ke jing sisa ngi su thu ngi dan berpai ba ngi su thu kai ka jing mat kai ka jing kendu kai ka jing jenjar mo ka jing hirang kabren hapo ngani ka jela ka jingi kampat aslam hadin tu kami sugawai ka report mo ka jing tho ha ka kot khubur ka baong ba ka jela megalia ka dan satraidu habidi bat kayo ka kot na kata bat ha kata ka report long ba nai nu jore ka jela megalia ba ki wei pa ki jela ki ba he ba ki baruspa jokari India long ha ta ka report ba kan simpori ke jela ke jingi arpsan lai pos nem tang ban rengkat bar ke jela Mizoram pila ban mudur kata di ke kerdan ke ba mangi ngidon menta mo kata di ke kerdan ke bangi ngidon menta ndai ba mangi
mendai bang mi ni ki report ki prepare oh gini ski PE sakawai pat ki report oh kawai ki report the one of the fastest growing state in India one of the fastest growing state mi sakawai ki report pat aga puli ke puthi ke jala ke jingi don chai syatra itu nak ki jala baru apa keri India hari ni ski la mi ke statement na education minister menong ba oh kitu ki API score ngin sa persang ban penbet aki ki benai ki snam ki banwan ngong la chat khandai snam menta phile yu la khandai snam mental ajan saka arpu pra election ban penbet yu pai pa pinwara da ki pat ban kentiu ban peni baka puli puthi ka kieu hang ni phimut ban suwan ra kumawara habile elek kai ka matric election matric exams mention snam kai ka baca mention snam pinlingo ala pipen nak statistik kidon ki district hapo kane ke jela ka jungi baka pass percentage ki malau snam kare tang hapo live ho nak sispa ka pass remen ha kane ki poisa do kumbah nyop ho prapo persen ngangong da ka magic you education minister ule yo le se kare tang ka but ban shupen kiu ya kita hana mau ka pass percentage kala kiu la syai saong pat ba ka puli ka puthi ngin se pet ka report kala banwan ban peni yo pen thame ngi pat ba tang hai ni sisnem arsnem dei ke jing sha ngan ong ngi tip ngi yo ngang la yo kalan ngani tu ipi hapor bangalet chapo Delhi la yo ban rung ha ka school sarkar hapo jong ka jingilam jong ka am admi party hapo Delhi bros kata ngayo so tang kot khubur bakumno kata transformation ka jingkala ka dur hapo ki school ki government school hapo Delhi ngashi itang kot khubur Henry hake kumba sisnem mensua nglayo lat banlek layalam yang asi government school po Delhi ngani tu EP dala ki jong ki khamat ngai kendu yo principal jong kata school dala ki jong khamat ngai kendu ki nohi kai jong kata government school po Delhi bari ki staff badala ki jong ki khamat ngarung ha kata school sarkar po Delhi bar nganong EP wat ki school private hapo Shillong kinum kot ba kita ki private school hapo Delhi kinum kot ndai ke ga baja pada pok ke jela ka jungi syukur ba one of the fastest growing state balai na tip kiyo ya kata one of the fastest growing state na marla shim na kita ki infrastructure ke baki warra apok ke jela ka jungi kalenti ke sengkien ki building ki baki kishna ki warra ya kita kelenti ke sengkien dengan ngajong yu pat ba ken mau lada ke development kawan hapo ke jela ke jungi hapo ke snong ke jungi hapo ke constituency ke jungi ngihap banda tip lada kawan ke surok hapo ke snong ke jopi pilong kaman tip katno lamang itu surok katno kilometer lada di 10 kilometer katno kalamang la sanction itu surok katno kelur lamang onda ke lamang sapenihan wat jing tip lada snag ni ke surok kumba 10 kilometer kan lut katno hangta penselap shano ka pisah kali kababun ka pisah kali shano penselam madam ni kata ki babun ki surok ki bawan napok ke jela ke jungi gidai ling baka centrally sponsored scheme kamdai napok ke jela ke jungi negeri ki centrally sponsored scheme ki babun bam ni kata laj na ki centrally sponsored scheme ki surok ki babun ki wan pok ke jela ke jungi ki di syem dagaram napok ke ADB syem dagaram napok ke ADB bam ni kata kai ke bang ko apun ra IP hatu kata development ka donsha ka wan ra sha ka jingi nong yangi pi po pulu ka donne am ka shopping mall ka ba lasna po pulu ha ka dor sis pa klur tam lasna itu shopping mall lawan pli da ka finance minister lawan pli kumba sisnem mensua lawan pli nega so thamula ka long ba hadu menta ka tu ka yo empat yat dan cuma to you nong ke jela sis pa klur baterai itu building tu layo kan mau lakamai di kitau klur nak kata ke building neri manga pada mafi pai ba nong kai ka baja ngara sa kawi kanuksa ni kadong katran ka jopi don sibun rang kwa ngara dengan ora stang kawi kanuksa kadon kawi ka fish market kayo di dokha hangti hapo nongpo constituency hapo kisnong saiden mau na pilit nang ni sekalian jong kadiang kadon kawi ka fish market ka bala plut de ki klur masnai tu kayo de ki klur masnai tu fish market la plut kan u baterai ru layo nong kan mau u kontraktor u pentri ka tu layo ka pisa layo mau tu layo nong dai hadu menta
katu ka building ke susah yang ja bat klem pentrekam ya ka kibakum kita piong ke development no balik ke sarkar ke sebab tamasna surang balik ke sarkar ka plejumut mo ban ketil ke puli ke puthi ya ke tulap jong nang kai ya ke infrastructure apa ke government school ke babun balik ke doktor balik ke sarkar ke plejumut sa ka kot ke kia mo ki PSC ki dispensary ki CEC ki civil hostel mentah tang hapo ke konstituensi ke jonga duna doktor mamdan doktor haki babun ndai tang hapo konstituensi ke jonga ndai wat ki babun mentah duna doktor ndai tak kata ka health infrastructure ke pembiang balik ke balik jibut seta de nama tada pa bang yong dokam banlong ki basta ma wan numbit tang man shui ke ke baki peni baki kwa ban peni lapi dai kinong song ki basta da wat jing tip badapet hatu ni kum kinong song yo anong sya lan ni manu yo anong ling bata ki development ki baki ki wara de nama tada ka VP kam persya development de pa kawan ke development ka de ban lej bat upai ba u de ban yo anong kata de pa ka VP ka kwa mo mdei ba kawan ke development yo anong bo yo anong pai ba mpoi dai em kum bang ai nuksa kayo po pulu bar kayo dia do kha po nompo mo ke development de si katu kelarung kata katop ban perlong ya ka jela megla kum kau one of the fastest growing state da ka pet ya kita ki jingsna ki joki de ba khadu kam phoida ruem nang ta jonga jopi kinong susnong jong ni ke jela den ma ta daw ngiwan ka jopi ni pur hunta manong mo long ki pai ba ki start don rekat ba ko voice of the people party wanam pas ke yang wanam pas ke man kadi ka sarkar ni si mo nga man chuang ong mo imadu prestun iwan apa konstituensi jonga apa mulai konstituensi aka arpulai election wan apa mulai yong no ngi penbi man ka sisian sansnem upat ba ru ngop mo upat ba ru ngop tambai ibaklan ma iwan apa mulai konstituensi ngimlong kumta mo apa mulai konstituensi ngimlong kumta but minta mau kata di ke jinglong ke joki minta pat badan ke voice of the people party ngan shu tu lupa happy mo ki su tu ban wan penbi sisian sansnem nong shu non penbi sisian sansnem minta ken penbi man la kasi hadu arpo pra ken persyang ban penbi yu pai ba man la kasi mar ban penbi sisian sansnem nong shu ma shu ken persyang pat soban penbi man la usnem andai ngadon ke jingen ngas tu ba pinam la shu ban penbi yu pai ba ubastat mo upai ba ubran kanong rim upai ba ubasotu ya ka jing kli om tangila di rei nam takalawe jong ki kun ki kiti baro oh tingawan khamat jopi ni opor ban ong ya ini bar ka voice of the people party kum kasnong kum kinong kasyan batung interestom mong interestom mo let nang ni ngatip scam don sibun ki ban par kasyan ru ka voice of the people party nagaleng jonga party ya aware nak bata jompi ngatip don sibun ki beri ki babha ki bakwa ka babet ndai ki don pat ha ki political party mau ki baki kim tip ke e kita ki political party na landet pat ki le ki nong lam ki jomki mau ngangong nam ta jompi lana ka jingmut ki jompi ka longkum ka jingmut jong voice of the people party mau pikwa ka babha pikwa ban penbet ngong ali mau balik kendon sata ani wangno berka voice of the people party ngab pi don ka jingkit kli mi dang ni lej mau ki baying ki jompi ki parlok ki jompi ki paramarjan ki jompi ki bampat kersyani ka voice of the people party lej da ka jing soret mdai da ka jing so sarong mau mdai da ka jing so stan lej da ka jing bar ka jing soret ban pen so thu iki mau ba ka tokam iki ban ringkat lem bar ka voice of the people party bat ngamar tien ling ba ka jing tristom ka jongi nginang job ya sibun ki weipan bat kani kan warra ka jing job nam ta ka voice of the people party om nang ni ka election ka pamenta they kam tam na ka mata arpo pra te nakale mo jwa sing nganam dan issue kapur kanam sya ngai scam kap tu kala sya nam ta jongi ban ya kerchan seisen pat ya ka voice of the people party te ni por hum ta sya bangin ya penwai kum bangile na ka wi ka chakas ko pat to ni yang lang ni kapur kam ta ngin ya pin daw ngin ya pin ksau ya upra akan ikasnong ka bi ka jompi mo ngin ya perta ai ba ka ikasnong ka yo so ba upra usawa hakan ikasnong ka jompi hakan ka miet ka pamanta bat ngin perta nadu ka mensin ngin ya ra ikti ka man ka jogi ngin ya perta hopra seisen pat subang